Ka National People Party NPP kan penlong ya ka JINGIALANG PYNSHAI PAIDBAH na ka benta ke election MP Shiteng Samoy ka ba on penlong ha ka SHNONG MAWLYNKHUNG Ribhoi District ha ka khatsau terik ubnai ba inyo hajar punriu hamadan football SHNONG MAWLYNKHUNG ha ka te ka JINGIALANG on one poi ukurtong jong ka NPP u Dr. D.R.L NONGLAIT ban pensngo pensngap ikimat ki jura bat ki jingtmu ki jong u kum ukurtong nalor ukurtong on yadon langru ki riu pau khmat jong ka parti ki bakenthop yuba sniau bhalang dhar ubade MLA jong ka nartiang constituency bat ubalongru usembut menteri rangba ka sarkar jilla uban sashim ya ka benta ban ai ka jingkran PYNSHAI ha ka te ka JINGIALANG on yadon langru uba wailat miki shallau ubade MLA jong ka Jowai constituency bat ubalongru uway na ki menteri jong ka sarkar jilla nang tau ba Charles Marngar ubade MLA jong ka Mawhati constituency bat ubadeiru uway na kinong aibuj jong ka sarkar jilla nalor ki way pat kinong ilam bahakmat jong ka parti NPP kumta na kaliang ka National People's Party Mawhati Block Committee kaya wer bat khots ngobhaya baro ki PAIDBAH nong SHNONG jong ka Mawhati constituency khamtam miki PAIDBAH nong SHNONG jong ki SHNONG ka thain Maurong Road ban snobha ban wanye shimbanta hakate ga JINGIALANG ban sakhi ban sngam ya ki jing PYNSHAI jong ukurtong bat kinong yalam jong ka party naga benta ka MP election Shiteng Samoy Kublai Shibonye Pi Baro